India mi ka channel Banwan Rak Kubor ba Manla Kasmi. Menteri Rangba ka Andhra Pradesh UN Chandra Babu Naidu ula ong ba kiladon hadu as paangot kinong Telugu ki basakut hanepal ka bala syakta ha kajing kulumar. Bat belasanya ha unara Lokesh ubalong Menteri ban budden ni kajingja ha ki por babiang. Kidon kijing yakhi ki bajia hanepal bat kumba as paangot AA ki Telugu ki sakut angtei. Ngalap tha ya Menteri HRD unara Lokesh ban budden ni kajinglong jingman ha kajing sensyar ha kapor basisha kani kade ka kamram jongi ban juba bat ban yang ringkat bat ki breu jongi ha kini ki por ba e la ong unaidu ka sarkar kala thau ya ka emergency cell ha Andhra Bhavan ha ka New Delhi na kabenta bania rap ikinong song ki bakrani ka tin Telugu ki basakut ha Nepal ka basakhi ya ka jingklumar pajba u Commissioner ke Andhra Pradesh u Bhavan u Arya Srigan ula ong ba u Chandra Babu Naidu ula kerpat ke Menteri Ketana Civil Aviation jongka sarkar Pedeng u Gindarapu u Rajmohan Naidu bat kis officer jongka Andhra Bhagwan ban ai ke jingkershan ke bala ban ai Halar ka jingkan rum kan ram ka badang ye peteng ha Nepal ka sarkar Andhra Pradesh kala thau ya ka emergency cell ha Bhavan New Delhi Nakabenta ban ai jingkershan mador bat pentik na ya jingshingan jokinong song Telugu ki basakut menta ha Nepal ong usrigan ha ka jing penbena pathai kubor bala penmi ha ka pojan met jong ka singi baar katkum ka jing ong usrigan ka embassy jong ka India ha Kathmandu ha Nepal kala pentik na ya ka jing yatrai lang ka bapura bat kumbalai pongut kinong Telugu ha Bafal Kathmandu kidang ya syarap menta ha kaliang ka bam ka jakasa bat ka jing yarap ha kaliang ka jing sumar u Commissioner ulaya thu bala thung kerki ya we u he kum u officer ha Bhavan ulah kedeu ba ka sarkar balaya lam da ka TDP ka don ka jing kendu man ka por bat ka tanat kambari bat ka Indian Embassy ha Kathmandu ban budden ni ka jinglong jingman bat bania dai ki breu Telugu Kendiat teli kilong ying Telugu ki basa ha ka we ka hotel ha Kathmandu la pen kriya no sa ka we ka ying basa ka badon hajan hadin balayo jing tiap ba kinong yakhi kle lum lang sabar bat berngem bantang ula benram ka emergency cell ka tray kambaro sisingi da ka baya tray lang bat ka embassy bat kinong bi khmat na ka thain ban pentik nai ka jing shngan bat ka jing baha jong ki breu Telugu ha Nepal